Yeroi trai, se sien pat nga kuble pi baro ha kerteng ke patiang tam ke jong ujisu. Te kumbangala ong ye pi bangan sa ai pi ye ke jing duai shapang kum no kum kanong pop lane kum unong pop ha kanu ke rukom penduai. Le se pi sngo ba pilong kanong pop ka bakrao. Le se pi sngo ba ke jing em jong pi kala jot kala rem. Let se pi kwa ban duai ban pan map iki pop ki jong pi khmat jong ble let se phim nang te kumbang ong ye pi ka jing duai ka de ban mi na do ko do no han renga suan ra ye pi tang ki nuksa ki ba kum no pin duai te kumbanga nga duai yala de ha ka por ka ba nga IT yala de shautrai dengan hikai ye piru kum no te ka jing duai hi kam de ka jing na thlet ka jongi han rei ka de ban long na do ka do no na do ka man sem kata ka ba ublei usiam sngo pha te han rei nga suan ra e phi tang ki nuksa ki ba phin nang ken ban duai ha ba phi sngo tho ba phi long ka nong pop ba phi sngo tho ba phi long unong pop te ai ba ka ta ka jing duai ka jong phi ru kan mi na do ka do no te to ngi ne le lang sha ka jing duai ka ba kum ki nong pop pidei bandu wai ning kong e nga ai ngo ime ublei pa chungi upa happening namar belong ublei ba ha shba palan om don chi sha shu ko ma me ken ko pa ngas ngo thop ngalong kanong pop ka bakrao la bon post nam ngala pan ngo si em he la bon post ngala jungai na me ken ko pa han rei kum ya nga me la wan ban wat ken ko pa e nakak te ahor ken ko pa e ngalong kanong pop ka bakrao ka ba shupeng ngo si em me ken ko pa e ngam shim la ya ja ka mon ka jo me ken ko pa be hen reng la ya hala ka jong ka mon ha ki jing sngo pha ki jing thala so ni ka par thai ngala le shi bon ki pop ki ba me mem shim sngo pha ken ko pa shi sen prakhat nga sngo kum ba om dan shu ka jing ma kum ya nga ka nong pop hen re kat no me la u ble u ba ba ken ko pa mem shim la thau ken pa ka jing du nai ka jing palat ka jonga kum ya nga me wan ban wat ken ko pa ba ye Chạy có ba ngân xem cùng cả đó nốt cái cháu mẹ cảnh có ba cả đó nốt cái bà đập tăng nó cái chính nghiền mình thâu tới ba cái chính đu này cái chính bà lạt cái cháu ngà hào ble về cho ngà sẽ ai ngân xem của mà mẹ thua nàng cái này cái khẩn là bận mình ta mình sợ như ngà đã cái nam cái bà khôi cái cháu mẹ bà ngào mình ai tí thầm mãi sẽ mẹ nà đồ mình ta cái gì ngà long cái cháu mẹ cảnh có ba kể cả bà mẹ mẹ mòn như ngà bận lẹ ya cái ta hi ngân lẹ cảnh có ba La shisha da ka bor ka jonga ka nam la ko pa ba kan le ka ta ka ba me atra kra me kwa han re ba me hi ka ko pa me ya rab e ka sakri ka jo me ba kan ya ya ka ta ka lan ti ka ba dei ka jo me ka ko pa da shisha ka ko pa be ngla pan ab sha aslam me da bon thos nam ka ko pa be nga em atra kra na ka jing ska ba jo ne ka bar thai ngla pan mong me ngla sa nar na me ngala leben ye me gen ko pa be ngala thok ngala shukor gen ko pa be ngalong chi cha ka nong pop ka ba kraw gen ko pa be ka ba ngas ngo ba ngam den hok cho ban ye ngak ma jo me gen ko pa an re ble be chu ga ka chi ye ka jo me ka kraw palat ko pa kum ye nga me wan man wat gen ko pa be kum ye nga tra knan me wan gen ko pa ban kro atra ko na man te di ka jing kang ka donu ka jonga ban wan ban shonga ka donu ka jonga na mar ka tanga dab da ka jing sngongu ka bakrao gen ko pa na do man ta ka ski atra ka nga nong ka briu ka batamai gen ko pa ben ngan em na ka banda ka jome gen ko pa be om na ka banda jono gen ko pa ben ngas ngau thu kan pa ba ka ban sim ka badan nga kam dei ka jonga re ka de ka jome ka ba me la ai ka liang ka shakri ka jome kan ko pa bien na mar ka ta na do man ta ka si kan ko pa bien ngan long ka shakri ka jome ngan long ka kon ka jome kan ko pa bien ngan le ka mon ka ba ko ka jome kan ko pa bien la shisha ki sngi ki snam ki bala le no ngala sanar pna e megen ko pa re menta trai krangan ba e ka ding pna ko jo megen ko pa ben menta trai krangan ya ya trai kra ka mon ko khoi ka jo megen ko pa ai boring atang ko wei bangan la trai kra ban yai ne
Mangan bats kami megan ko pa ben. Namara ka jingis na ka jo megan ko pa ben melakta ka donut ka jonga. Mamela penlong pat yang nga ka jo megan ko pa ben. Lau setan ulwanan kam try ka jingim ka jonga re mem simla sya bau setan. Un kam try nga re mela sim no shala dehi. Man penlong ka kon ka jo megan ko pa. Namar kata atrai kra ka dab da ka jing ngongo ka bakraw atrai kra di ka jing ba ka jo megan ko pa ben. Shay ko pa kan siyam ko mamegan ko pa. Melong siya play babado kata-katangin ko pa. Ngamla ko pa may mga siyam ko mamegan ko pa na markatadang ko eh. Nagkarpato ay boring atang mga laban niyam ka jingim ka upans ko maya megan ko pa may ito nga. Kaya ka mga labrat no nga nam siyampat sa sisiyan at ray kanan. Hanringan ya chaprang na kaway ka por kan ko pa may Thằng bạn em cái chị em bạn ngó hai em cái cô pa thôi cứ khui cái chakri cái jo me cái cô pa bên na do menta cái cô pa bên cái chakri cái jo me kan yai ong para bor bahang ni nga don to pendan kami nga kat ba me man na mata ka kerdeng ka ba khoi cái jo me hagis ngi ki balait no nga la le ke baro khoi na ka mata jo usaitan hare menta ngan em cái cô pa bên na mata ka kerdeng ka ba khoi cái jo me Namar kata shimti yang akan ko pabin. Kurku yang ngadon kam ya mekan ko pabin. Bats kam yang hado ka bakot kan ko jisu ba ko rosh nga. Ngai ti ala ka jong ka jinge ma ki ti ki ba ko ki jome. Tang ya me batang ya me hi ko pa. Ngan shakri na ko ka por sha ko ka por. Long bala kurku ka kerteng ka ba ko ka jome. Kublai shi bo ni ka jing map ai ka jome kan ko pa. Ai boring abangan laban puli bahai ka chen ka ba ko ka jome. Ngan shong hai ki jat ki ba ko ki jome. Ngan kiyo siya iyeng ka ba khoi ka jome ngan ko ngu ik tien ka ba khoi ka jome da ka bor ka jong nga nam lan re me kan ko pa bien man pen la ka shakri ka jome khublei shi bon trai na mar ki jing map ai ki jome yo lo me ka buram nga pan kerteng ba khoi ka jome jisu bana nazareth hallelujah amen but amen te tu ble un yo man kur khu ye philang baro yaro itra